Ka jingpule na kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 25 bad 34 haduh 43. Nangta u Asaria u la ïeng hapdeng jong kata ka ding, u la sdang ban duwai kumne: Na ka bynta ka kyrteng jong me, wat ïehnoh jynduh ïa ngi, bad wat kyntait ïa la ka jutang. Wat kynran ïa ka jingisynei jong me na ngi, na ka bynta u Abraham uba ïeit jong me, na ka bynta u Isak u shakri jong me, bad na ka bynta u Israel uba khuid jong me. Ha kiba me la kular ban pynroi ïa ki khun ki ksiew jong ki, kat ki khlur ka sahit bneng bad kat u shyiap harud duriaw. Naba ngi, ko Kynrad, ngi la kylla long kiba rit paid eh hapdeng ki jaitbynriew baroh, bad ïa ngi la ibeiñ satlak ka pyrthei mynta ka sngi namar ki pap jong ngi. Ha kane ka por ym don nongsynshar, ym don nongïathuhlypa, ym don nongïalam, ym don jingtyrwa thang, ne jingkñia, ne jingainguh, ne jingpynsieng dhup. Ym don jaka ban tyrwa khmat jong me, ne ban pan jingisynei. La jar katta, to pdiang ïa ka dohnud jong ngi kaba sngewsih bad ïa ka mynsiem kaba sngewrit. La kumba ki dei ki jingkñia da ki blang bad ki sngi kyrtong, la kumba ki dei ki phew hajar ki khun langbrot basngaid. To kan long kumta ka jingkñia jong ngi ha khmat jong me mynta ka sngi, bad to ai ba ngin bud ïa me da ka dohnud baroh. Naba kito kiba shaniah ha me kin ym sngew buh khoh. Te mynta ngi bud ïa me da ka dohnud baroh, bad da ka jingtieng burom ïa me ngi wad ban ïohi ïa me. Wat pynbuh khoh ïa ngi, hynrei to leh sbun ïa ngi da ka jingisynei bakhraw jong me. To pyllait ïa ngi da ki kam baphylla jong me, bad to ai burom ïa la ka kyrteng. Ko Kynrad, to pynshai ïong ïa kito baroh kiba lehbeiñ ïa ki shakri jong me. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong ba 21, ka dkhot 35. U Petros u la wan sha u Jisu bad u la kylli, Ko Kynrad, haduh katno sien u hynmen u para jong nga un leh bymdei ïa nga, bad nga ngan map ïa u? Haduh hynñiew sien? Em, ym dei tang hynñiew sien, la phai ktien u Jisu, hynrei naduh 70 sien hynñiew. Namar ka hima bneng ka long kum u syiem uba la rai ban shim jingkheiñ jingdiah na ki shakri jong u. U tang shu sdang ban leh kumta, la wan ïalam sha u uwei uba kit ram na u da ki phew hajar tyngka. Um don lad ban siew ïa ka ram jong u. Kumta u kynrad jong u u la hukum ba un die mraw ïa u bad tnga bad khun bad baroh katba u don, mdup siew ïa ka ram. U shakri u la dem khrup ha khmat u kynrad jong u bad u la kyrpad, Ai por ïa nga ba ngan sa siew dep ïa phi. U kynrad u la sngewsynei ïa u, u la map ïa ka ram bad u la pyllait ïa u. Uta u briew u tang shu mih, u la ïakynduh ïa uwei na ki para shakri jong u uba la kit ram ïa u khyndiat tyngka. U la shkhiah ïa u bad u la sdang ban khñiot ïa u, Siew noh ïa kaba me la dei ban siew, u la ong. Uta u para shakri u la nguh, u la dem ïa u bad u la kyrpad, Ai por seh ïa nga bad ngan siew dep ïa phi. U pat um patiaw, pynban u la phah set byndi ïa u haduh ba un da siew ïa ka ram. Haba kiwei pat ki shakri ki la ïohi ïa kata kaba la jia, ki la sngewsih shibun bad ki la ïaleit ïathuh ha u kynrad na dong sha dong. Kumta u kynrad u la khot ïa uta u shakri. Me u shakri bymman, u la ong, nga la map ïa ka ram jong me baroh namar ba me la kyrpad ïa nga. Hato mem shym la dei ban isynei ïa la u para shakri kumba nga la leh isynei ïa me? U kynrad u la ingkhong khait bad u la phah pynsasti ïa u naduh ba un da siew dep ïa ka ram baroh. Kumjuh u Kpa jong nga uba na bneng un leh ïa phi lada phi baroh phin map naduh ka dohnud ïa la u hynmen u para. Ka Gospel jong U Trai.